Kohan men ko para ko samla beit but ko have barit baro how Jesus Christ haga gospel ke bamanta kasngi ke bagi dang syok sngo mentan kai hanga badiepi kamat pusan sepang kahok bat kajing sebun kajing lebha kajung utrai yala ki breu yala ki nongtre ki jungu tehagane kasngi haba ujisu hidalade ukhod weringai pi ban posan halor kane kapang token kendiat ngin pej ban ngin posan kanotrai u le hok ha kajing em kajung a kajung pi hadu kanotrai u le sbun u le bha nag banta jungi ki khun gi jungu de mata kadang ko aban bu akhmat jung pi kane kajing kele hato shisha mapi ki bios ngeu ya kana kasur ka jong turai ha kana ka step pilayo man na em ya ka hok ka bau turai la le ha ka jong pi pe na do bas dang ka jong em jong pi kumo breu kum ga breu kum ka long kmi kumo long kpa kumo samla kumo khana ne khana red ne kum khana school pilayo man na em pilayo i na em ka jong le hok ka jong turai ha ka jong em ka jong pi yo le se habang ibu kum kane ka jingkeli hakma jungi yola se ni ong ba habang ape yala ka jong jing em ngam yo i ngam yo mat ka jing le bha ka jong trai kane ka dei ka jing duna ka jing a ka jong pi ngi ngim pe ya kata ka jing sbon lane kata ka jing le bha ka jong trai ha ka jing em ka jungi ngi ngim nyau ya kita ki kam ki ba bha ki ba la le ha ka jing em ka jong a ka jong pi bon sen ngi khabrep ke khmat jungi ya kito ki kam ki babha ya kito ki kam ki baphala ki ba utrai la le hanre ngi kloi ban yo i ban ngi kloi ban nyeu ban snau ban tep tang kito ki ba ngi yo mat khamta me gi jing sneu si gi jing sneu diao balai ngi yo mat kito gi jing sneu si gi jing sneu diao balai ngi yo mat kito gi jing gi jing jinjar gi jing em ngi ngimpe jala ka jong ka jing le ngi ngimpe jala ka jong ka jing tuna hanrei ngi keno yaw trai hanrei ngi ong ba de trai balai shisha mele kat kine ha ka jing em ka junga balai shisha me a ya kana ka jing pang ka jing stam balai shisha me sha ya kine ka jing ka jing jinjar ka jing sosat kalanot ka sipa ha ka jing em ka jungi kanai ka dai ka ba mangi ki breu ngi le shisha ngim da nyau ngim da pej nengim dala ban yo i ya kata ka jing baha ka jing subon ka jong trai ha ka jing em ka jung a ka jong pi ha ka gospel ba mata ka sngi yo sngew ba u jisu u ayangi ka ne ka jing thu khana ne ka farsi chopang u trai jong ka bris awan u ba khot ya ki nong trai ha ka kanta ka ba pher u la pha ya ki nong trai jing u dang step u la yikular ya ka dor si denar si sngi habau lek pe biang ya ginong tre gi jungu ha si teng sngi u yo i biang ya ki breu ki badang yang ha yeu ni ha surok u yo i bakim dan kam uturnai udap da gajing sebun uturnai udap da gajing sngew diaw na ga banta jungki namar omdon ba ai jing tre yaki u khot yaki ong wan tre ha ga bris awan junga ban ngangan siu yapi ka bai nong si sngi wala da mantala no pai sngi ka jo sa shisin walai pe biang e ginong tre gi jo ha ka por chan mit yo i bdang don ki breu ki bompat yo jing tre ki dang su yang asurok omdan ba khodi ki omdan ba wer omdan ma jing tre ki utrai badap da gajing sebun utrai badap da gajing isnei uperkhan na ka banta ka bha ka miet na ka banta ka jing don kam ka jungki de na mata ka daw u khodi ki wan tre ha ka bris awan junga ngangan su yepi ka bai nong sngi kajing sebun kajing turai kajing perkhat kajing turai na ka banta kajing baha kajing a kajing pi na ka banta kajing mentoi kajing a kajing pi kanai kadai kajing baha kajing turai kanai kadai kajing sebun kajing turai jungi hanrai mangipat ngimpat tiau ko hanmen ko para ban yo i ne ban yo sngew ya kanai kajing sebun ya kane ka jing bha ya kane ka jing perkhat ka jong utrai na ka banta jongi i wei pai wei
kumbong mene ngingim yo I ya kana kajing bha kajing u henry ngi yo I tang ya kita ki kiba ngiduna om dai butrai ba aya kana kajing duna ha kajing im kajunga kajung pian rai dei mangi henry ngi pat ngi keno ya utrai ban ngi hadin baladep jing trai ha kapor ban ai bible la ne bai trai ya ki tong inong trai utrai ukhat kaju ya ki bakhadu ai kaju kador ya ki bawan trai ha ki sting sngi ai kaju kador nama berkumjuru ya ki to ki bawan trai dang step ai kaju kador balai ai kaju kador balai ai namar ba lakulare ki ban ai kanong trai ke basyisngi kanong tray ke basyisngi nado bas dang tray kito ba tray dang step ukular kanong tray ke basyisngi kito ba tray sitengngi ukular kanong tray basyisngi bat ke ba tray ha ke pol jan medru ukular ki ban ai kanong tray ke basyisngi ule hak yang aba dia pi utrai judon jingle seliang na ke banta junga ba jungpi ladang ilong ki baduk ladang ilong ke barispa ladang ilong kibabit kibabiang ladang ilong hakano kano kurukom hakano kano kebenta jong kajing im kajunga kajung pi ne kajing long kajunga kajung pi utrai ulai hak jule siliang ju pet siliang hangi ki khon ki jungu ule ya ke keba ulakular utrai ulakular yang abade pi ule ya kata kekular badu pendam hak ya kata kekular keba ulaklei Henry ngipat ngilong kum kito kibreu kiba tradang step ulakular yang ngi barok hakaju korkom Henry ngipat ngimsim hun ya kata kajing sebun kajong utrai ngitip baku mangyomo kat bangi dangdan ngidang kuan kane kade kajing long kajungi kibreu ha kane ka perthai kam tame hakajuk kajungi ladang ide ya nakano kano kajaj benriu ladang idai na kano ka niam ne kari ne ka jela ne ka benta jong kana ka perthai ngilong kaju ngim sem hun ya ka ka bangi layo ya ka ka bautrai ula ai na ka benta ka junga ka jungpi kane ka dei ka jinglong ka junga ka jungpi utrai khot kan yang abade pi ko hanmen ko para bangin kela ya kane ka jinglong ka jungi bangin yo ina kong na sabe ya kajing sebun bangin yo ina kong na sabe ya kajing bha kajing u bangin ong ba ka ke bangadon ha kajing im kajunga de kajing sebun kajung utrai de kajing bha kajung utrai ladalong ka bakmen ladang adon kajing suk ladang adon kasipa ka de kajing ai kajung utrai ngide bandon ka ne kajing kloi ban pediang ban yo I ka ke bautrai ule na ka benta junga ka de ka babha wala dang adon ha kajing snusi kajing snyo diaw de utura yo le se de si benta de kajing le kajunga kade kajing le kajunga de mata kadaw ngim de banong ba ngim de ban keno yo turai ngim de ban yo I ba turai ule bom hok ne ule siliang na benta junga bat ha kaju gopor ujisu khot yang abade phi ko hanmen ko para bangim de bandon kane kajing bisni kumba kine ki breu ki bawan trai nang dang step kidon kajing bisni ya kito ki wei ki ba wan trai siteng sngi bat ki bon trai ha balakut kesngi bat om de tangka bajing bisni jungki ya kito ki paranong trai ke jungki hanre ki don kata kajing pi hun na ka banta utrai kim sem kan mau ya ke ba kilai kular badu ngim de balong kum kene ki breu kumju utrai khot yangi bangin don kata kajing pediang ya ke ba ngiyo ya ke ba ngi don ha kajing em kajunga kajung pi kane ka de kajing hikai ka ban kong utrai khot lang ba ka gospel ka ba manta ka sngi bat kumjuru ngiyo I ba hakasam ka ba arpusan de khot kesam arpusan khot ke basau ban ngiruai man gapori ka to kajing ruai mo kajing ruai ka bangirwai ya kalanti jung me to kedau bato hikai ya kajing sisa jung me kan petin yang aku try kasam ka arpusan bangi sa ruai bangi sa pule man gapor utrai open I ya kalanti kajing u yang ba dia pi uhikai yang ba dia pi bangin ya
hakalanti ke ba ulak kedau ulapan ulak kedau yang pada pi kalanti uhika yang piru baniat ya hakane kalanti hanrai kan mau mangi ki berupat ngidon la ka jong kalanti ngidon la ka jong kalanti baniat ngidon la ka jong kalanti ban pediang ngidon la ka jong kalanti ban sngotu ne ban le kanai kadai kaba ngilap naka kejing pulai ke banengkong kabaong na kejing pulai ke banengkong ba kejing kalanti kejing utrai kaper na kalanti ya jungau breu kajing mur kejing perkhar kejing utrai kaper na kejing mur kejing perkhar jungau breu kanai kadai ke basisha ke bangiyo sngau na kejing pulai ke banengkong ban ngilap ro sisha ban ngilap ro sisha komno kajing perkhar kejing utrai komno kalanti ke bau utrai ule na ke banta jungau jungpi kaya per bak lebak na kalanti jungi ki breu na kalanti jungi ki breu habau trau yo i bayanga mangi ki breu jung u ngila pet junga yu nado basdang ka history jongi ki breu ha ka kitab Genesis u yo i ya ka jingi aj bakla jungi namar ula khod ingi ula pen i ngi kalanti utrai u ai ke jing sneng utrai u ai ke jing sneng da ka ba penslei ya ka perthai barok kawai kanai kadai kalanti ka jung utrai ka jung hikai ka jung u ka jung a ka jung pi ka jung pen i ka jung u ka jung u yang a bade pi bangin dei ban yai no kalanti ka baba ha bangi la yai laj na kalanti ka jung u ha baula hikai ha baula pen i yang i kalanti kumang iong ha kasam ngi la yai bakla na ka to kalanti ngi la tam sneng ya ka jung hikai ka jung u ngim nyau kori kata kajing pen i kajing kedau kajing u yang i kalanti hanrai uhikai yang i haba uyo i bangi aj bakla ban ngi iru kajing per jong kajing mut kajing utrai kajing perkhat kajing utrai na kata kajing mut kajing perkhat jongi bat kalanti kajing utrai kabangilap ha ke kitab Genesis kalanong kebar poar dokot iwei bat ar kumno u blei u khot badu wer ya u Abraham ban truaknya ya lau jong ukun kadang kajingnya per kajing perkhat jonga u breu bat kajing perkhat ka jong utrai ngiyo iru kajing per ha kalanti ka jong utrai bat ha kalanti jongi ki breu kajing mut ka jong utrai kajing perkhat ka jong utrai bat kajing perkhat jongi ki breu kamtame ha bau khot yo Moses u bomlong u breu babiang bomlong u breu bastap bomdang bam kren u bathlon ban kren hanrai u jit yu banlong uta unong yasaj balong uta ulenti na ka banta ki paj Israel ban yalam sa ka hima ka jong blai udon la ka jong kalanti om dei kalanti ka bamanga mapingi perkhat om dei kalanti mamanga ngikwa barkum juru ladang ngidang ong ngidang yo isibun kalanti ki bautrai u khot ban perkhat ya kalanti kajing ya per kalanti kajung u bar kajungi ngipan ngidon kata kajing isi kajing le persai kinong sun han reu trai padu khod yang bangin i bangin duai na ka benta kinong sun kajungi barkum juru trai habau yo i kata kajing tuna kajungi ula aban penlaj im yang abadi pina ka pop hakiwi pat kir kom han rei udon la ka jong kalanti ban phaya lau khon bamarwai sa ka prathai ban sa sutam bat ban yap na ka benta junga bat jong phi kohan men ko para habangi pusan sapang kalanti ke bauturai ukhot yang abadi phi ban yaj bat kata kajing ya per kalanti ka junga kajung phi na kalanti ke baula khot bat kata kajing per jong kajing mut kajing perkhat kajunga bat kajung phi na kajung utrai ka khot ka were yang aya phi ken bamangi ngindon kata kajing kala ha kane kasngi ha kane kajing em kajungi bangim dei ban abla shai bangi dei bas nuthu bau jisu udei sisa kalanti bau dei sisa kata kajing sisa na ka banta kajing em kristan kajunga kajung phi om don lenti om don sing sisa su ha kane ka prathai ne ka bangila ban lap neng yo ban mat ha kajing em kajunga kajung phi laj no kalanti ka bau jisu ulahikai
kalanti jong kajeng em Kristan kajeng em Kristan kadai kata kalanti bat kajeng sisha ka bautrai ula ai yang ai pi larangi kwa banyo ya kajeng em bom cukut ngidei ban ya kanai kalanti ka bautrai ula ai ban ngidei ban perkat ngidei badan kata kajeng mud kom kata kajeng mud ka bautrai ula ai yang ai pi habau turai Ukraine yang abadi piman kas ngidei ken ban peniang ya kata kajeng kren kajeng u kajeng mur kajeng perkat kajeng im kajeng nga kajeng pi iwei paiwei kadai ban ya kum kane kajeng hikai kajeng u kat kum kane kajeng perkat kajeng u kat kum kane kaketin ke ba ula kren hanga bada pi lada sisha ngi pediang ya kane kalenti kajeng u lada sisha manga mapi ngi peniadei kajeng mud kajeng i kajeng im kajeng i bat kane jing mur kajeng perkhar kajeng turai ngin sayo kajeng kajeng kerku ngin sayo ya kata kajeng suk beneng ke bamanga mapi ngi ap kmelenti om dei tang kajeng suk beneng hadin jong kane kajeng imbreu kajeng na kane ke pertaihan rei ha kane ke pertai bamantaru ngin sayo kita kajeng kajeng kerku balai ngi syam jeng balai ngi syam jenjar balai ngi yomat baro kine kajeng susi kajeng ngeu diau ha kajeng em kajeng nga kajeng pi namar bamanga mapi ngim ya kato kalenti ka botrai ula ai yang abadi pi ban namar bangingiran kata kajeng bomlaban pediang ya kajeng mud ya kata kajeng perkat kajeng utrai namar ngingi ong ba kajeng mud kajeng perkat kajeng ka per na kata kajeng mud kajeng perkat kajeng utrai han rai ko han men ko para ha kanai kesngi ujisu khot aware yang ai pi bangi dei baniat ya kato kalenti keba utrai ula ai ya keba utrai ula kedau ya ke keba utrai ula hikai yang abade pi barkum juru bangin pediang kai nadu kadanur kajunga kajung pi ya kani katin keba utrai ula kren ya kani kajung mud kajung perkat ya kani keba sisha keba utrai ula ai hanga abade pi kohan men ko para ngi de ban pan mau yala de man kapor ya kane kasam kabangi sajurai man kapor kasam kabangi duai man kapor ya kalanti jungmi kotrai to kedeu bato hikai pedin lenti yanga ya bangan ya kane kalanti kabamala kedeu yanga kohan men ko para tang lada manga mapi ngiyaj ha kane kalenti kabotrai ula kedau ula hikai bat habangi ya pandai jengmur rengkat ka jengmur kajeng perkat kajeng kajeng pi kajeng im kajeng kajeng pi bat kajeng mur kajeng perkat kajeng trai ngin sayo ki bangi don kam ha kajeng im kajeng i ani ro ya Jesus Christ